Kejingwan tuat kijat benriu beper senong ba Shillong na kiwei pat kijela. Kam tam hadian kejingjia yakin at snam ha kejela Manipur kala penloi ka Khas Hills Autonomous District Council ban shimya karai ban khot jingyalang ya kirang ba snong na kisnong kanong ba Shillong. Ubat Tita Sarwal Khanyu Chief Executive Member Ulaong makibrio na kiwei pat kijela Kim Day Show ban wanrung syaka jela da kejing pen krek ki parajat benriu jongki. Henry day ban yat lingba ki bor snong. Kani kejing yalang ka council bat kinoy alam snong kan long ha ka arpusau tarik ujemmang arajar arpulai ha conference hall jong ka council. Ha ka bede ba kejing wan kertep jong ki briu ki madabar kham tam ha kini ki snong ki dong ki bahap ko ka source long. Ki ha bede bat ka liang ka bede ko badan riting ngala tentu yo siam jong ka himamilium ya ka ba khat yo rang ba snong jong ka badan riting man keli halor ka jinglong jingman ketika caka kham tam ha bede bat ka jingwan jong kibar kumba pi ki belawan ban syong ri tengen ha ketika snong tina ka bentapat ke jingya bit ya biang lang aman lagi snong nga la khat ya ke jingya lang jong baro ki rang ba snong jong ka sorsulong la arku sautrek ha kapor sibeji apo conference room jong ka Khas Hills Autonomous District Council ya kaba ki notice ngin sa penpoi hakini kisni na kabanta ban ya selok ya ke jinglong jingman jong ki snong ki thau kham tam ya ke jingwan kerthap jong ki babun ki briu ki banaba ki basuan ban songwai ki basuan ban rung ban haki snong ki thau kaban long le si ka jingwit hadin habut ina takadaw ngin sa ya discuss pa ka tugas ni ki benta ki bangin le ham tam ban te lakam ya ka jingwan jong ki pri ka nabar haki di kisnong ki baha pa po put sam jong ka district council apo social ngam patip nae ki yo bor ban le ya kata ya ka bakin khot ya ki bril jongki bakin wan ha ka di kari ka jongi denrei lakum nuru lada kalong hadin ba ka situation apa Manipur lesi kalalong back to normal ngasno ba ka de ka kamram jong ki ban ha biang iki shala ka jong ka isala ya kani kan sa syai ha ka jingalang ka bangin khot ha ka absau tare na try kita baro ki sa syai